Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ingkhong 26 ngut ki briew ba kem ding ka bos ha Maharashtra. अरे, ये कितने आदमी? आदमी 25 के आदमी उसमें। हाँ। अबे, पलटने ना। 26 ngut ki briew ki la ïap ei bad shibun ngut ki la mynsaw haba kawei ka bos ka la kem ding ha ka por ba ka dang ïaid ha surok Samruddhi Mahamarg Expressway kaba don ha Maharashtra. Kane ka bos ka dei kaba la leit na Yavatmal sha Pune. Ka jingjia ka dei ha ka por 2 baje mynta ka sngi, dang step phyrngap ha Buldhana District. La ïohsngew ïa 26 ngut ki met ïap na katei ka kali bad la ïathuh ba ki don 33 ngut kiba shong ha katei ka bos, katba ki don hynriew haduh phra ngut kiba la mynsaw na katei ka jingjia, bad ïa kitei kiba la mynsaw la pynkit noh sha Buldhana Civil Hospital. U nongñiah jong katei ka bos um shym la mynsaw satia, ong ka khubor.